Haka Arpulai Terik Uluber, Chief Executive Member ke Khasils Autonomous District Council, Ubat Titos Khan, ulai thu shkilat pathai khubor banadu arhajar khatlai kat hadu mentau arhajar Arpulai ke District Council kampat ai ka no objection certificate ni ke NOC shaka sorkar haka bayade bat ke jingshnai ka linti rel haka jilla. Usi ulai thu yakani namar baklami ke khubor na umentri kampen roisor ubalaong baka KHADC keladap ai ke NOC benchna linti rel na tetalia Assam Shibernihat. Ubat titos ulong bahaduk kini kisngi ke KHADC kampat ai ke NOC benchna linti rel. Ulong ru baka KHADC kanum ai NOC lemda ka yo ya karai jengki kli nong senchar bat kipat ba kajela. Di nakaliang ke chonga khot lang ithi ki perlok nakaliang chongka press print bat media electronic kwa ban pensyai ha ka bede bat ka jingmi ki kot kubor ha ka bede bat ka statement ka ba ai do minister jongka transport ha bede bat ni ka railway line mene ka don na ki kot kubor ba la ai ka ni ka headlines ba ka KHADC kala dep ai ka NOC ban sna lentirel na po tetelia Shibernihan. Di ngadon kum ni ban pensai. Kanika scheme mo kanika project na mentaban snai kanika railway line na tarai katika bela initiate na du kisnem. Kiba prapo way terter untuk. Di hadin balami kanika kubor na kaliang kusunga ngala kendit namar balai ba hakani ka isi ka ba po ka jingalam ka chungi ngimpat syamai kanu ka NOC habede bat ka lentira bat ngila kran syairu bana kaliang chungi ka district council ngin yang skami bakat ba ngimpat yo ya ka jing menjur jongki kli nong sensyar jongki pat ba jongka district ka chungi jongka area ka chungi ka bahap apo Khasil Autonomous Council nginum la ban ai kini ke NOC tenri ka belengo kalong ba ngai i mene ba kami akilat rai kubor ya ka statement ka bala ai dai minister chungi hangte po assembly ban ong ba la YDBO NOC na po district council tinga kwa ban pensai hang ni ba na kaliang ka chunga kung CM mentarasi ngala pedlut ya ki records ki badan ki file badan pot district council kam syamdan kanun ng ting NOC tenri nga sikwa ban pensai hang ni kalong balik si haki snem shwa ka snem araja khatlai namar haki tu kipor kanika acquisition ya ka jaka kimpat don kam ya kanun ng NOC na pot district council deitat onda la amen ya kanika land acquisition and rehabilitation resettlement act mo kabangi ong kalan acquisition act de hadin kata ba kanunu ka jing acquisition ya kajaka na ka jing sim jaka hapo uput usam ba de jong ka schedule area don kam ya ka NOC na po district council de kata ka ban ni namar ba prior to 2013 mo kapumut haswahi jong ka 2013 kat bampat patri kam ya kanika an let's say nakaliang ka sarkar kala ban sim jaka klaim da don kam ya ka consent jong ka district council tinre nadu ka snem araja khatlai terter ngalapet lut ya record sparo bat ka jingpan ya ka consent na po district council na ka sarkar ka city ka bangiyo ka de khatsau khatar khatsau tarik banai ba khatar jong ka snem araja khatrio kani gadi ka correspondent ka baningkong do ka banakaliang ka sarkar kala tho sengi ka district council ban pan ya ka consent habede ba ka proposal for land acquisition in connection with the construction of goods approach road towards Bernihat railway station of Tetelia Bernihat railway line national project in Riboy district yakani hadu menta ngimpat ai kanunu ka consent bat kumjuru akasnem arajar khat nyo ke nakaliang undersecretary naka state government la tho biang sengi ban ai ka consent ban ngani thu ifi bakidon hadu khlai po khandai teli ki reminder ki bangiyo mo life khandai teli ki reminder ki bangiyo nakaliang ka state government hak be dei bangni ka kam
dan rehatu mentah ngakwa ban Kerensai ban nakaliang ka district council hi ngimpat ai kanu nu ka concern la ni ka NOC haka bede bat ka railway line kata ka di ka bangakwa ban pensai kedar kenang ba ki pat ba ki bi i ni kubor na takas ni kinnum sya yalam bakla na ni kumnum sutu bakla ba nakaliang ka district council la de ai kanu nu ka NOC rekat ki record ki bangalap hadu bantahi kamtam haka phagani ke isi hi ngi kham ai rewat haki isi ki bar mensuaru ki ba nadu kasnam araja khat lai terter kam simdon kanu kecing ai ke NOC kata ka bang akwa ban pensai kenang ba ki pai ba ki nam sutu ba ka koresponden ka bang yo ningkong angni po district council ka dei hakasnam araja khat riu te kabamut ba shwa ka araja khat lai mo kabang ngimpat amen ya kini kalan acquisition act te ha kata kapor le si shwa ka arja khat lai le si kasti government kala te ban acquire ke saka tenri ha kata kapor kamut ka district council kampat don rule kan kampat don kanunu ka rule lani kanunu ka bor kapan ai consent ne ban ai NOC Kung reply pa ko may NOC na diskonsel. am kata ting hapan panjing sai nakaliang jungilung hapan jing sai kata le si kala bandon ru ngimla ban tip dan re kat kum ki record ki bangadon hapo district council li kalong bangim pat ai kanunu NOC